Unu ya ubala penya so ha ukris ulong ujing thau ubat thamai kabarim kal alit no kabat thamai kal awan ngadon kabor barmat ya baro ki jinglong da kabor kaba ukris u ai hanga kenang ba dei shu manga uba im henrei dei ukris uba im hanga kani ka jing im kaba nga im menta nga im da ka jinget ha ukhun ublei ubala iet yanga bat ubala IT yala ka jing im na ka benta jonga tang mangahi ngatip ya ki jing thmu ki banga don na ka benta jong phi ki jing thmu ban wan lam happy ka jing man baha bat om ka jing penjat ki jing thmu ban wan lam ya ka lawe ka ba phi up kermen kin ma bangala hukum ya me ban long ubakut jing mut triang bat ubas kem WhatsApp tieng lani no men siem namar nga utrai ublei jong me ngalong ringkat lembat me kat shaba me le kajing iet bane bat kajing sen e jong utrai kayai ne kapangat kum ka step katikna kum kajing mi kasngi tuan hanga phi baro ki bathat na ka bakit ki jingkit ki bakhya bat ngan ai happy ya ka jing ja than tu shem ya ka lengkor jonga bat bu ya ka halor jong phi bat tu hikai nanga namar ngalong uba jam nut bat ubas ngourit ha kamen siem bat phin shem ka jing ja that ngalaya thu happy ya kani khnang ba phin yo ya ka jing suk da ka ba phi long lem bat nga ka perthei kan penlong ya phi ban sha stom henrei tu long slur nga ngala job ya ka perthei wat khuslai chapang ke e henrei ha ki jingdwai jong phi baro tu pan no ublei ya ke ka ba phi don kam da pan barabor na u da ka do nut ka bas ngongu pat ka jing suk ublei ka ba palat ya ka jing shampang brio baro kan ri jai jai ya ki do nut jong phi pat ya ki jing mut jong phi ha ukris jisu tungin ngau scam te bat lech sha ka khet ublei ha ka ba don ka jing ia hang ta ngin yo priang ya ka jing sin a bat ngin syam ya ka jing ia ka ban yarap yangi ha ka por ka bangidon kam ya ka tobu ha u ya ka jing khuslai jong phi baro namar u sumar sukher ya phi utrai ulong ka jakari ya ki basha ban ben ka jaka basngan ha ki por jinjar WhatsApp tieng ngalong ringkat bat me ngalong ublei jong me wat ai ba kanu kan pen syap tieng ya me ngan penlong ya me ubak klan bat ngan yarap ya me ngan yada ya me bat ngan pen im ya me kajing ia jonga kalong baro ka ba me don kam naba ka bor jonga ka kraw tam de haba me tlon nga kamen namar kata ban ngau sarong ha ki jing tlot jonga khnang ban mat ya ka jing yada ka bor ukris halor jonga uyarap yangi haki jing jenjar jongi baro khnang bangila ban yarap ya ki wei ki badon ki jing jenjar babun jan da ka ba pendan kam ya ka ju kalat jing yarap ka bangihi ngilayo priang na ublei ngala long tikna ba don ka bala ban penyaklat yangi na ka jing iet jong om ka jing yap lemne ka jing im lemne ki angel lemne ki wei ki nong sensar ba kenja beneng lani ki bor lemne jong ka ba menta lemne ka ban sawan lemne ka perthei shalor lemne ka perthei shatban don kanu ha ki jing thau baro ki ban la lano ru ban pen khlat yangi na ka jing iet ublei ka ba hangi ling ba ukris jisu uba utrai jongi sha skor nga yeng ha ka jing khang bat ngatiet lada unu yo sngo ya ka sur jonga bat ple ya ka jing khang nganwan rung sapo ka yeng jong u bat ngan ya bam bat u bat ma uru un ya bam lem bat nga unong tu uwan tang ban yo tu ban penyap bat ban penjot ngalawan khnang ba phin yo ya ka jing im ha ka jing dap kerahai jongka naba ublei ula iet kata ya ke perthei
kat hadu ba ula IT no ya ukhun batang marwei jong u ba unu uba ngej ha u on om yap no handrei un yo ya ka jing em bam jukut na ba ublei om shim la pha ya ukhun shaka perthei ba unlong unong bishar jongka handrei ba unlong unong pen em jongka kublei shibun ya ro utrai